Kajing ekran banwanra ya kalentiral hame kalaya kawanra ya sibun kijing kermen batru hakawe kalyang kawanra ru de ya kajing seir namenta kalawe kabam tikena kidon arlian hake e baro kawe kayo I ya karoy kapa kajing kiostat jong kayo kahat bar kawe kalyang pan kayo I ya kalawe kabam tikena la kade hakajing klon ya kijaka kiputa kajing jat jong kamarian bar kajing rong tertlap jong kibreo kipanabar banyak peliu halor kani kaman kabede bat kalawai jong kari kam no tam kan ba banyo snow hi dalade na ki kon samna ki banyata hi namata kalawai ka jong ki ipdang so ba hi ha kani ka debate competition happening in Riutali colleges balawanra sapi na ka Q&A channel ha ka jing trelang bat ka IQAC jong ka Sinat College Shillong Di mentang ini sedang nuai dekat debate competition kejongi, syabang ini sedang dekat debate competition. Ini ya penbiang kerukom syong, but ya ki kinong keren for but against ya ka motion. Di mentangan court ya kini kinong simentang baru for and against subhaban wan sini. Ki for kin chong hang dia against satai for chong hang dia for the for against satai for against for the motion hang ni against sato all right okay Dekhnang ba ka rukom le debate ke jongi kan long fair and square ngadon kini ki numbers Riutali hang ni mo pin shim kini ki numbers but hadin ba pi shim ni ki numbers selai phai mang ka jaka shong ko jong pi so ong yang ki number ba pi ho ngan shim ka kerteng ko jong pi khnam ba ki judge ki jongi ki la ban tho ya ka kerteng ko jong pi kat kum ka sequence ba pi ho nang ni mo ali kini ba di for the motion ali shim to Shong na abiang. Tah, mana buyut number 1? Mana buyut number 1? Mana buyut 1? Ali. Ong ka kerteng ke jong pi kan di for the motion mo. Ong kerteng ke jong pi kanang bakin tho ka kerteng. Julio di Nongrum. College. Shillong Commerce College. Mana buyut number 2? Ali. Manbha Lamari. Napo Sankardev College. Lamari. Manbha Lamari. 3. Lower Shai Marbo. Napo St. Anthony's College. Sinat College. Ambrose Bapang na Sinat College. 5. Wan Ri Chungkmen Lan Siang. Smith College. Wan Ri Chungkmen Lan Siang. 6. Ibala Kentil Mary Lapang. Yes, from Ribhoy Sinat College. Ibala Kentil Mary Lapang. To alekan kini ki badai against the motion. Ali. Ship. Kali shop yang suka jumpa. Tah, mana buyut number 1? Mana buyut 1? Mana buyut number 1? Ali. Kini dia against the motion mo kata ka sheet. Samuel Kharbani, St. Anthony's College. Samuel Kharbani, St. Anthony's College. 2.
Mebankit Dhar from Shillong Commerce College. Mebankit Dhar. Shillong Commerce College. Okay, 3. Ban Kirshan Doling, Synod College. 4. Pen Yarlang Barbanyang from Riboy Synod College. Pen Yarlang. Pen Lang Barbanyang from Riboy Synod College. Me Ba Shimpang Nongrum from Smith College. Me Ba Shimpang Nongrum from Smith College. 6. Number 6, Night Star Wanyang, Sankadef College. Night Star Wanyang, Sankadef College. Judges lah biang tu, tah ngini ya cakmat mo. Ti kani ketika debate ya kabala organize daka channel Q&A ringkat bat ka Synod College. Ti saji sin ngapan pau ka sunggu ya ka channel Q&A bat ka Synod College kaba organize ya ka debate competition. Ngapan pau ka sunggu iki judges baro laingut i Dr. Swe i Dr. Buam bat i Dr. I Kharkangor bat ngapan yang subharu i pi baro ki debaters ki bedai for the motion but against the motion tang ni thapti nam ta jong ki baro ya ka motion jong ka debate pi baro phila ya yo bat pin ya kren halor kata Henry Shah begini ya chakman ngan chu batai pi khendet ki benta jong kani ka debate en judge ya pi halor santali ki mat hakani ka debate kawe ka dei content 10 point kawe ka dei clarity 10 point presentation 10 point humor 10 point rebuttal 10 point total ka dei 50 points mo te hakapor ba P1 kren P1 debate hakani ka competition pen lej hakani ka jaka hang tei pen yethu biang saji sien ka kerteng ka jong pi ka kerteng jong college ka jong pi but la pi long for ne against yakani ka motion halor kalentirel hakapor ba pikren hapo ka debate sakan mau ba piliban address tang ya usong konor ne u speaker pemdei ban address yaki judges pin address bet tang ya u speaker haba pikren haba hakapor ba pi debate sobha kan mau bamdum pendon kam ki kentin nani ki sentence ki bala ban kta mat yong de ki bala ban pin susi ki para dong le debate ki jong pi kan mau ban pendon kam ki kentin ki belang parliamentary ki kentin ki badon buram nomor ba phila ban bodor hakan ka por ba philong kum ki MLA ne ki MDC te ka rukom kren ko jong pi ru kala ban long hakata ko rukom Henry phila ban pen i pat yaki points ki jong pi hakarukom ka ba shit rehem phila ban hala kham jam phila ban tit miet phila ban pen i jingdom mulumala phila ban khamlong shong shit mulumala mnilei namar kata ka dei ka benta jong ka dibit pidon total freedom ban le ya kata tangkawe ngan suban sa sien kan mau bom dum pendon kam yaki ketin neki sentence ki bala ban pensusi ne kta amat yong ne pen mong yano re yano mo pihak belong respectful kini belong for kini belong against ya long shit rehem tambah pihak belong respectful hakapor ba pi pen i yaki mat ki point ki jong pi hakani ka competition kani ka debate ngin le hakaktin khasi bat hakaktin pareng phila ban pendon kam daka khasi ne daka pareng ne phila ban pendon kam boroar hakapor phile debate ki judges subhakin kan mawe kata mdon jing khang halor ka khasi ne ka pareng ka ba pendon kam ha ka debate phila yo idiki numbers kumto tiningkong e in one shwan naka for the motion ibayo number 1
but kumta ter in sabut senang tei against the motion iba yot number 1 but ngin ya ter iba keren ningkong iba yot number 1 for the motion iba keren ningkong in yo san minute ban keren hadien kata kiba buat kin yo mar sau minute kan mau mo ti kan ka warning bell ngan ahi mangan dang ni ka warning bell hadin namta itu bakran san minute hadin sau minute ngan ai warning hadin kata pidon sa shi minute ban conclude yaki points ke jong pi ha ka debate yaki tu ki ban kran pat hadin ki bayo mar sau minute hadin lai minute ngan ai ya ka warning hadin kata pidon sa shi minute ban wind up yaki points ke jong pi andal ada kini ki debaters ban le ya ka debate thank you ban le ya ka debate ke jong ki dal ada kini ki debaters baru ban le ka debate ke jong ki na pedang jong pi henriangot ki belong for the motion ya jet hi pedang jong pi manu ban a ya ka summary ne ban wind up ya ka debate hadin namta kata ngan ai por you know nang ni saya decide para mapi ar minute henry namta kan ka jingkran ka bakhat do judges they will not be judged anymore ka sulong bangin penkut ika debate kumbalong ka rukom kumtahi henry nginum judge show itu ban keren for 2 minutes ka sulong bangi penkut ya ka jing yania ka jungi ka jing debate ka jungi halor ka dia ka motion dalam adab nang ta apa dia ngan sabu ikan ka motion to the floor la ka long hooj de em ban nang tapat ka debate kansa wise ndon shy num shy biang shy em barokhat shy biang judges to menta officially ni sedang no ya ka ni ka debate competition ka jongi na for the motion ngan manu biyo number 1 kum to okay to pila bandai ban sedang Ketenga de Julio di Nongrom ada na Shillong Commerce College berkasih mekanika for the motion akanika lentirel rilum kasih jantia de siapa yang kini asim kenang baga de kajing kerku kadai hak jenlek jengon konsuk iki brio bagi wan nasabana seporu bikin suk kin wan hak besuk iki hi ban yakani kalau ande kakam lajong business jongki lani kalau likawan haka balik kelas kami kena students di bahasa cengai lani dadi haka por ba di cengai ki jakaru pidongkam kum kini ki dentiril railways de dadi haka kam business kam lajong pila kidan kibri bakal ban expand ki kakam de kila ban penyerap iki ba kinbu kiwi ki dukan enterprises ki bakin suk hi hakawe kanang man pensrim ko pan man compare kin kilinti jongki ya taxi ki asaka saujaka kiru ki jenjang nomor bamta ki traffic ru ki dan ka jingblong katoro ka jenjari next point pan kadish phang ba balik ka lentiril ka su ka suk namar ba kadan ka jingdon ka khamen toy ko we ban pen khre ban pen niti ko men organize ko we bad kila ban shania haki namar ba kim dir ba kilong kapo jengki kabyang be le fil ai be exactly spo bji piabli hang tu kapor kila ai kilawan bin poi kata bji tik pating nomor kim da shimra kin simporu simtang less than ong ha linti jaka jangai kam da simbun por kaptam gibre ru mta su ba kinongi mta jingno traffic ka janjar mta taxi ni belong song hantu kanu menen hadu teng lai phumne ro kelas impor tam po ying ro dadap my class adu sekentar da po ying pa ong sama yang bale po islam bale omba ton traffic te ne ban se hab ya rakchat teng ban po wan banyak taxi de ngong sekanika lentirel pan da pisnai kini ru kila khamtan ban kim long kendrai koi ban kini ki taxi ki simpor ko ru ban ni mataru rapidur kelas yuma ki kham
Badam ro away. Ban kita taxi ro away. Next point pa kadai makin suk ban dan ban la ban poi jaka kloi na kiwe siwe kilom khasi ba jangtia. Next point pa dai labuan pat kilinti real kilaban wanra jing suk penduna lenti ban sim kilinti kali. Kompai kini mentaru kidi ba ngilaban kinsuk away namar ba deki beriu ki seni akan ya kan wan hi ka jing suk jungki akan lenti aka kam akali kawan pagi wiwiter baong hadu sapusan ngut asau 45% ki kwa ikan ikan lenti real dengan long ngawan ya kan ka for emotion ba dan kam hi kan ni namar ba suk away kaliang pan ngidang kaban ya long lang ban ya long you in this motion te akan ni da dan jenjaru pensutu apa deng kibrio sutu lang ban ngilaban suksan ka rikel jong thank you. Ka step pasuk bagaimana visi abaro, but ngakerteng Samuel Kharbani, but ngayang hangni ban persya, ya katakan lentirel. Hakajing perta ya katakan lentirel, ba ngiyoi, baka sorkar kala sedang banwanra ya kita shibun ki mechanism, ka latest data kapin i. Baka Bihar kabala yorel nadu khat praspa san pusan bat ka Jharkhand kabala yorel nadu khat praspa khandai pusau kidang hap haki forest state jongkari India kata kadi ka jingkeli ka bashir khai na ka benta ka government ka jongi kumno nginailing ya ka influx bat karel haba ka influx ka longkum ka main karakter hangi kaba kajai benriu ke jongi nisdang bagi niui bagi sesdang ban persya ya kata kalentirel kajingrung kertep ki mender nadu ke khat kendai spa nyopau hapo kajela ke jongi klem rel kini ki mender ki layo bandrung hapo kajela hapo kajela ke jongi ki ong de banbus ya kata ka economic banbus yanu kita banbus mano badai try jong kita ki motion mano badai try jong kita ki pardoyong but mano badai try jeng kita ki factory cement ki baper hapo Jaintia Hills kani baro kadai tang ka environmental exploitation but ya ke ecological fragile ka ecological fragile ka ba don hakani ka jala ka jongi tourism yanu lada fipet ngadu na kendai lat hadu Hajava resort mano badai ki try jong kita ki tourism firms ki baper hang ni ki ba ngiui ki ba kalong ka ima ka jingma lingba ka ni super tai kata ka tourism hatu ngitip ya ki jingma songknor badan buram hatu ngitip ya kita ki jingma ki baper ba ka tourism kala banwanra ki jingma lingba ka tourism ke bangi i ki ba satmet habangi pet ya ka jala ka jongi haki than kendai lat haka ba ki tourism ki pen kala ya ka kum ka jaka banya aurea hakani ka jaka kal belingo deh kalong ka jingkeli ka sorkar kaba isatmet bakat baka sorkar kali menta kawanra da kata ka kentien tourism pile ka turu tourism karel na benta tourism lada kata karel hadu kata kala banwanra tourism balai ka monra de shikiwe ki state ki ba yu karel kampat poi ki ameli jongi ki lasdang ban pharia ka jak benriu da ka baong ba ai ba what ai kita ki beriu ki banabar kin batai start mano kita ki beriu ki banabar giban chupen ken mau kita ki beriu ki bakhot banabar engi ken mau bau khenria mu penar ubai war udai khasi bayar ka ar dia kalong ka bangi de ban kili hang ni bahla dia kini ki baju hla ya kata ka development hapo karel peni ya kata ka development plan kata karel peni ya ka blueprint kani karel
kadai tik katu ka surok kapa ki pareng ki wan ban pan naka himanong klau kani karel kadai tik kum katu karel kapa ki pareng ki kwa ban penya ya ka surok na selhet shagoti tang kata kubli shibun. Te ka step work suk baba kemen ipi baro te kecu sungu shwa kali chublai track rat ubla don dekat ni hakani kepuar bat dealing ba chung u bang ayok bang yang hakani kepuar ru te kecung daga baburam ipi baro bar kumjo ipi ginong bishar kiba bishar ini hakani kepuar te shwa bangan poi sak phang ka bangan kren te ngapan itu shwa yalde te ngade u man phalamare na Sankardev College te ngayang hangni kom uwei na kinong kersan jogane ketupik te haba nga perkhat bat haba nga perkhat ikani kejingwan jongane galentirel hanga simet ngai jumut ba kolong sha ka ba ai jumut toy yingi ha ka bai dei bat ka yo kokot barage ha ka imlang salang jongi bar haka kayi ke patang ru kumjo kajing don jongkani ka lentiral ka pelong ru ya ka lai kawan ka jongi ka ban khamsuk nagawai ka jela sagawai ka jelapat bat kumjo ru ka penkiu ya ki kam ki cham jong ki try ri bar ki try mulop namar ba ngi ba hagani ka jela jongi ngi dunasha ba kinong ba nginyok kam kaduna sha te lada don kum gani ka lintiral mo de kawan poi ha gani ka jela jungi nginyok kam ki khun samla ge jongi te yong ba ini against yong ba tourism kawan ra ya ge jing sim kabu ha gani ka jela jungi henrai ladang mangi ngibu pat yaki an ki kanun ki baskham kan yarap yangi ban yada na kita ge jingshang sim kabu jangkine ki mendari jeng na ki we pat ki jela te habang perkhat ru ya gene ge jing mentoy jangane ga lentiral ge jongi kayarap sibun ha ka bayadei bat ka khayi ka pateng bat gumjo ban penpoi kimar kimata kibakia namar ba kimar mata kibakia kimla bankit tang de kali arsaka kimla bankit tang kali arsaka henry ladangi wanra pat de yakani galtiral dakabag nyik dakabag kit yakani galtiral kalapan suk sibun namar kalintir kanigaral kalakam klainru nagi kini ki kali arsaka takadau haba nyuara ikata kawan ra sibun ya kejing suk haga imlang salang jongi baladangi penon kamru yaki rel elektrik lani daki light kayarap yaga mariang ban penduna ya gijing cabo cong kemariang hasaudong cong kene setelah kepertai te ngarung amna penbun ketin tan namar ba kidang bun kiban simenta kene kepuar te ngaru tang kene ketin hi kublai sibun Ningko ngai kuplay ka Sinod College kepala organize kini ka program namanta ngi ki samlang puli te ha kini ka si nga I kuplay fibaro te and thanks for having me today in this session. My name is Mevan Kidhar and I am from Shillong Commerce College. Te klem da penslam nga yang hakaliang persya jong kini ka jingwan ra ekalintiral te kimat ki bangawan ra kini kapor kilong ba hatu Mr. Speaker sir kani kalong kecikli nanga hatu philalong ki balapen kre ya ki consequences mo
lenai kita ki problems ki banwan hadian habang ngin warra ikanika jing ong ka lentiral mo te lentiral ki lentiral habang iperkhat kilong tek kum kituki jingwan mo daka beburam ke jingwan jongki menderi mo ka jing rungtu jongki Jakarta te katkum ka report ru ka arhajar arpulai kini kijing subu tang kijing jabo shwa ni berkat shwa tang kijing jabo ka tourism kumba ong menne ki opposing party mo ka tourism hatu kata tourism kala hadu kan no ban bu kita ki an ki kanun ba pin pe kita ki jabo jaban kini ki jing pe kita ki an ki kanun hakawi karukom kayarap hakawi karukom kamdon jing mentoy nomor ba daka baburam gila nang la start mo ya kata ka jingang jing start kala nang kiu nang yar siapa pelat hende hakawi karukom kat pangi nang start nginum kenkor shu ya kari ka jat benriu jong la di but ya ki para try muluk ruk ngimdan akor dan buram shu te kani kawan ka katkum ka jing sko jonga kalong ba katkum bangi nang start katangi nang le ki kam ki balong kata ya ka jat benriu ka borok away nomor ba we don't even think about others we just care about our own needs te kamat kabaar kalong kajing perkhat na benta kalawai banwan te Mr. Speaker sir I just want to ask you this question kajing perkhat na benta kalawai banwan hatu ki khon ki kti jongi ki banwan kin yo shong suk shong san mo lada kin mat ikini ki jinjar ki bang benta ngingim perkhat kum ki samla jong kari ngim yat ngim tur shaprang habang ngi ong ila don ka jingnang jin start te balengi yeng pat hagi secretariat lane kita ki DC office banya la banya ta ye ki bomdei kadang la badan yang jing start bangin yat sa prang na jing start ukhulom ukham yat banya kawan te Mr. Speaker sir this is the last question that I want to ask you ka jing yada but ya kari ba kajai beriu hatu kalong ka safe nam na banta kari ba kajai beriu jongi te katkum ka jing tho mo ngila ban yo sngo u so tham ka jing tho ka bo ong ngilong ki nong tung si sien ka si hoi kari jongi hala kari jongi te kalong ka ba isat met habangin pet ya kari jongi kat no kadang yat kat ba kadang kiu sakhamat ki jing penthot kila nang tan ya ka sedien si sedien balei mo kata ka jing kli ka kawai kumu samla jong kari te sa kampen slam te tangani kawai ka jingkli ka kwa ban bu Mr. Speaker sir are we willing to stand and work for the good today or we will leave things as they are thank you with that I conclude my speech Syongkonol badan buram berpi kinong bisyar berpi barok kinong semanta kakerteng cunga kedai lur syai marbo napo St. College te nganya thu ye pi katkom kini ka phang ka bong ka chingwan chung kani kelinti dal kadi ka cingger hu ne ka cing tem ngan ong ai pi ka syong hau do nong penan kam e karel ke ta karel ke la le yu ka syong hangi ki nyong pat kam karel kom kani ka phun mo kani ka phun chu moder ni karel te mo kani di ka phun ka syong hanga ki ngapen kam bahane penengam sniu ne kasyong hangi kinong penan kam sibu ngan anuk sai pila dang ada ubas niu bari nong khai drong dewan karala kamen yam kan bari namang kadon cuma berkat ubas niu kata di kecing tem ladang kadon cuma berkat babahala da kawan kadal ngang dai nong rap sok saw pi usok saw poyo ngang kemau pol ba umdan kata kecing yak shalan usok saw sikri angap tak kah madan nama bomdon kelenti bayat nama belarem pelak kabai kali mentawan kelenti rela yo onong ngang kinong rap ru usok saw basi mentatang sikria mo ba penkit da kawai ka caka suka caka kala aram ka bai kali da karel wan spuk riaru ket ka bamon lei ka bamon duna ka bai kali hato kata da kecing tem em pi ngateng ong kacing tem dai tang itu ki batem dala di hi ngono ipi kembong i wein i samla mo da ka buram i bong ta ka problem hadin mo kacing hadin cegi kun kiti cingi la kom bangi dei tak itu lupa kita ki baro ngono ipi kabawan hadien ngin hupi ladangi menta
Kalau ke ike ke babah, kalau ke cingkerku, ke bahadin di ke cingkerku kan. Pesa ke bahadin. Dan ke cingong ai ke bakai bahadin, kan perkat ke bahadin mentap, pesa ke bah mentaken. Lada ke mentak pi ke cingkerku, ke cingkerku kan hadin. Pi mentap pi ong bam. Mo, ba ong kata cingwan menderi. Mo, ngingi ong ba kakam ke babun ke bangi le ene de ki menderi ki balik. Ngi samla cingi sene ni ngilong kum ni. Ong duna tu duna kam ni cing duna kam ni pori congi. Da ka sarkar pala kawan ra kata kala lenti bangin yo kam, song pa ni sarkar ngem don kam. Dal awan pan ni ong ngem don kam. Kata ada kawi pi, habawan kum kelentirel semi kabuken. Dan ki ong ki mo da ka baburam kini kino ye ki bang ba ka cingwan ral ka di cikar tap cing ki menderi. Ngono ye pi, sim kabui ka lentirel pada kawan lentirel yaki ke menyo kam porel. Kata dengan suman kersian. Wan karel yaki kan sarkar pi ban ai kam ngi utra cika trai muluk ban trai ni po karel. Kata kan ni kawai ladang idon ke cimuk babaham kene ke cikar khu sudah. Ladang idon cing tem em ngana mai oh tabawan takarel kemudian tuki menderi si rel bet. Kam dei kam ta. Haji mo ka cing la sa nong no brain wash ta. La si wan tu ke cing mat ba ong yi po la cing de ki menderi bet. Dukar bet. Mo da ko buram iki bapli. Te ngayo isu ipi. Ngi la ding mle da wan pagi banabar ong balai. Pi kren ki cing cabo. Pi try pencabo tang ki banabar se. Ngi ngem nang pencabo. Kiba pun ki banangi lagi pencabo ai pencakale ai ka caka ka puta ka congi. Ngan oi pi. Habadan ka cing cabo tinggi don kamem no pengkuat. Ta ai kam nam pengkuat ni kan mo. Tentang ni so man ni ai kam nam pengkuat ni cela cingi sini utra cika mulak om yok ngani ka kam mo. Ni sopo pi. Dewan try banabar bang bali pi ai kam iki. Bali ba ai kam. Katapi, ngandu IPM kene ke cingwan cuka lentirelem, ngan IP ngiladon kala cingida, kala transfer ngiladon bakem syaba, ka caka cingi kan lek caka wipat ki banabar. Kata ngiladon ka an ka baskem. Mo? Nata ka mo ka kin ongno ka edisi do ngiladon. Mo? Ka schedule tribe. Menta ki yaki saka ILP. Dayo sa ILP bi kana startup cuka cingida cingi. La ya da bhang IP. Ngong kala biang kala pakka bah ban yo kene ke cingkerku. Ngenoi pi khoi ki bana kaleng persiap kan persiap bi kene kemtai tang bangan ong pi kacing persiap ji kam don cingmut lada pi la don rupa kacing mut ba kade kacing tem kata di kuai tentang nak kene chua tang kene kundian kublai sibun kublai charngo Kalau nang khlut kata ka dibet pi ru dang tu ya ai e lang mo Kastep ke besok ukmen ya pisong kenor badan buram ya kinong bisa badan buram bat paro ki bon ban sakhi kan ga jing terkon ya ka kerteng jong aga dei ban kersan do ling na Sinod College bat ngai yeng hang ni ban pen pau bakal lentirel ka dei ka jing tim ka barie ka babu jing mai ka kendo ka siap ka riti ka dustur ka mensim ka jela bat jongi hi ki khon jong ka ningkong ning sharp song kenor badan buram ka bor jong ka Meghalaya ka song ha ki lum ki wa ki shat ki thwei ki lau kentang ki jingking jeri ba ipla bala than pen wandur da kamariang bat kapor ka jing wanjong ke lentiral kamut ka jing penjat yakini ki jing kurku namar ban yo ya ka hap sam ling ba ki lum hap pen bethei ya ki mau siang bat penjat ya ki klau ki betap hakani ka rukom ngi ailad ya ka jing senjor ba jing tua kendo ka jing selen ki klau ki betap bat ka jing jat jong ka mei mariang ya ka ba ka mei mariang kala te de ki spas nam ngi penduk pendam tang de ki banai hatu de kan nemo ka dor ka bangi kloy ban sio tang namar ki katu kan ni ki lentiral kamat ba ar song knor badan buram kalong ba ka riti dostor ka de ka bang nem dei ban le kerkie ka riti dostor ngi haban ems ngi haban yada bat IT da ka jing ngau sarong sha ka pateng ka banwan henrei ka lentiral ka wan ra ka jing tu ki brio na bar ki bang em tep ki long kum no sha ka khendau ka siap jongi Menta ka jela, hado menta ka tangya kun banyo akini ka online permit. Namar ki brio jongi ki tem syai baka jing jelai umenderi ka baklem te alakam ka bu jing maya ka jing em tenrai jongi. Lada ka lentiral ka trei kampura, swaba ka ILP kan trei kampura, kalong ka ka badir por na ka benta jongi ban ngin omla ban pai din biang. Anda haba umender ulas aj kum kamiaw harut de pay. Unsa tap lob bat penyap op. Yo riulum red pan un pengam ya ka ketian ka thaliat jongi ka riti dostor jongi bar ka jinga dei jongi bar ka kendo ka siam anda haba ka riti dostor
kekelan long no tangkum kamar kamata kamen siam jong kariti destur kalayap bat ngakeli kan mentoy ayu ngi bangin poi stat sakalasai Henry ya kerteng bakajing itu jong la jong i bret sedian kamat kebalai Syong kenor badan buram kalong bekerjelami kalaya kadang yaki yaksar berkejing bamsap hagi kampai bak kamtam ke sorkar. Wan sakalentiral ke badan kam yakejing lut jing sep da ki klur ke jaga puta ka bahe ki kontrak na kabenta ki jing snabat ki jing tei baro. Kani kalong ka kabuksian na kabenta kani ka jing bamsap ka babam kum ka kruny na po. Ha ke jaka ban yo jing mentoy ki pat ba saat man ka pelajong ki katu ka ni kirio don bor bat kirio sain pertai. He ya ko hapo ka klat ka bajabo penyo ya ko ka balong bi. Wan ra ya ka lentiral ha ka jela ka badap da ka jing bamsap pertat himapi ka long kumno. Haba ka jing bamsap ka bam ya ka tenra jong ka roy ka par kam dei ka jing kerku ka dei ka jing sha set kala. Don bawa na kaliang bekersan baka syong ha ka jing pendan kam jongi ka lentiral. Kani ka jing ong em kalong kuma pitap miaulut ya baro kitu ki jing snio ki bagi kemat jongi ki sakhi pelen habawan kalentiral don ki bakran sepang kiral ba kini kiral ki jairal ki bakhoj basuba ngong api kami khalaya kam don kam te ya kanu koral kala dei lupa ka bakhoj basuba belingin penduk no ke jingjer ngam jongka tang hakan nam bar kerteng jongka roi kapar don bawang pensuk kalik kawan hatum don kali ka mai sia ki taxi driver kin lek kum no kin yap ja pelek college na jayau lai dom shasinot pensiong dakarel ki an du kidon ki on baki an kidon hendak kim terekam ki an lik ladon du mensua tang bakim terekam kidon ki an persya drugs hendak habang ipay kapor mentan ang jon layman kinong di drugs an penkut da ka baong baka kendo klam ka mensiam ki brio jongka kalong ka kendo ka ba terkong bat ka batali karoy kapar kam don jingbot habang ideno ya ka kendo ka siap karoy kapar basisha kadai haba ya ka kendo ka siap bat ka riti destur layada Kublai Shibun. Aku menengok pau yang sungguh Kublai Shibun sungkana beram baik pli ni kalat bangila banyatainya ni banyak terku sepang kalentiral kalau ngajing kerku ni kajing tim kalentiral kalau ngajing kerku ia kari baka jait ben rihi berakawai itip bau konrat song ma ukuat menpaisa $1 million kini kami kaya jengi. Anda kalau aduk, piang kesorka jengi kaduk. Haba kesorka kalau wanita kecil kalau jengger ko, pipat pitim ya kesorka. Pibo sitos, kamlong kalau tirar. Kalau enggak jengger ko, kabar suka poin ngalong. Kalian tirar kalau ka aikam ka jam, ya kikon samla ke jengi. Kikon samla ke jengi kiyat sini setai. Kiklem kam jam. Kalian tirar ka aikam ka jam. Kalian tirar ka kalak ben yang penmi ke businessman. Ke local businessman. Kalau kayak example apa Karohil mende pathar. Shibun hita ke businessman, ke local businessman. Ke lak menseng kam la jong, dukan sya, dukan ke hotel, ke tourist, ke lak menseng. Leng ba kan ni ke jingwan jeng tirar. Ni Shibun ke jing penting. Penting kok tempat manor rebano. Ya ke ri kasih jong ni. Bang Su penting tak la injek ya ke jing mu ke jing perkhat jong ni. Dah ke jing ting, banyak ke jing gerku. Ya kau boleh lah, ay, bang sing mana kalau terel, kalau ngajing kerku, baka sorkar pedan dili bang, sing mana aspak keluar tengah, kalau ngajing kerku, ikan ikan jam itu, sing mana aspak keluar tengah, penyok kami aja mi konsumlah, sing mana aspak keluar tengah, pendroy sih hendak aspak keluar tengah, hendak lah injek ini, dah kajing siap ting, pet yo kadai kajing tim, pet yo kadai kajing duk, pet yo kadai kawan nam, sekai hiran je kari kajai pendriu jengi, kata kadai, bapak ong, masih ting kawan tikem dat, inilah don kiaks, make kalian resident Security yang ngidan ajar pendrew. Jadi ngidan atri ke district council. Jantia Hill district council, Kasih Hill district council. Ai pikir dia atli kan. Kinyada kin pej. Walong kena sa. Abang ladam ai LLP, ikan taj yang tiral. Kalian tiral ke ai ke aspak keluar. Walong kena sa. Bang ngang laki mai tiral. Laki mai LLP, yakin nak tiral. Walong kum kena. Long tu kena abang. Imei pai mai mit ngam tiral school. Mel ada mai mit. Udo itu jingker ku jing nang start naskor. Kumjuro langit ladang ikan tai yang telah udo jingker ku na kayo kokot.
ngila ru ban transfer naka kijing di jing thit kijing ngi rap mo ngai ko ka interview hapo mo hapo karo hang te ong ko ka khana ong shibon ba kijing men toy bang yo ne kalin ter ka ban ko ngai ka rap karyang ngi ru ki war mo kini ki meklaya nhau pau persen nak jispa ni im nak rap karyang kijing rap ten rai jong ngila te ban transfer ko we kini kijing rap selat terpat ki tempeu jong ni kisah turun bapau tam apa mereka indon kamu yuk kijing pau ada indon kam indon lah te ban transfer ko ke jaka indon kam ya kang tira song kenal beran kum kijing bukat kijing ra antira kawan ra kijing toy hakayo ila ru kitoris ki high man toris ki berspa ki ba kenkor ya kaporte mar ki blok apa selong ki blok palat pitip pi bay tray ki no hikai ka blok palat da kawan kang tira ki high man toris te ki bala amplit ki pau hajar keluar tingka ban spend ke pisah jung ki hakari kasih jung tia jung ban long ka jingurku ya kari ki berak we kali yo kam ka yo jam ki kasamla tak kadau what shup pelkai ke jing mut jing perkhat jing pi da ke jing penting ke jong no ki ba injak jing sep ting hanor ne nam yo ni yo ke jing tim hakari ke jong ublay lo kerko ni kang tiral sim kan ni spak klor sim ar spak klor fikin tat kan ma wat long ki babi kalin tiral lo ke jing kerko ya gari bar ke jai hi bende borak sing kenal bedan boram ku ba sipon te ka step ke basuk bakmen ya pi baro te i songkonar badan buram bapenya je ka debate competition lamba jong ka step ke bamta te ka kerteng go jonga ka dei penyar lang mar banyang bat ngade na ka Ribhoi Sinat College set sineng te i master speaker sir lamba jong ka step ke bamta ka ai ka ba ngayang ru hang ni na ka persa e motion kaba kajing wanra ekal tiral haka ri khasi jentia kalong ka jingkerku hendai nakaliang ka jungang ong em kamdei ka jingkerku hendai ka jing tem nak benta ka jing em namta ka ri khasi ka jungi nak benta ka jela ka jungi namar haduk mentahi ngi i ba kamdan ka an ka batikna ka an ka bas khami ka bente lakam ya ka jing warung kertap ki menderi ha ka ni ka ri khasi bi e ka jungi te namar kata lamba jong ni ka step ka banta ka banga mut banong lamba jung kapor ka jing wan jong kalintiral ka wanra ya ka wanra ya ki briu ki banabar ka jing wan rung kertap ki briu ki banabar ya ka bakala ban pendu no ka jing long tenrai ka jungi kan pen rit pa jang ikum ki khun khasi ki khun khara hapo ka jela meghalaya ka jungi ka kala ru ban pendu jat ni kala ban penhiar ya ka riti ka dustur ka jungi ka culture ka jungi hakar hapok ka ri meghalaya ka jungi kaba aru kaba ke bang ngai sep tieng haba ngi pet haba haka hasua pakan wan kan ka lentiral kalong ba ka jing du no ka jong kariti ka dustur ka jungi bat ka jing du no jong ka jing kam ka jungi ka khendau ka siap namar haba lawan kini ki menderi lawan kini ki beriu ki banabar jong ka jala ka jungi kila banwan ban seng ki kam ki jam haba ngipet ha menta ka jingwan jong ni ka sorkar ka penkre yang ka Meghalaya implement ka investment ka Meghalaya investment act ka ba ban island ki beriu ki banabar banwan invest ha ni ka jala ka jungi kani ka long sisa ka ba kaba penduk mensi mengikum kikun samla saya kata ka jing ka lawe ka jungi handral ada wan li sata kan tiral ki beriu ki banar bar ki kindang wan de ka banwan ban sa ban syong hani ka jala ka jungi ka kaweru kalong ka ba lada lajur pelat ke jingwan rung kertap jong kini ki mandiri kala ru yo lesi kan sapoi kapor ya ka ba ka bor sensar ko jingi kum ki khasi kum ki garo kum ki jantia ngin sadu no yo lesi ba ka bor jong kita ki non tribal kin sala ya ka ban sensar ngi yo lesi ngin salong penban kita ki jat benri ka birit pat nana kita ki minority hapok la ka jong ka state ka jongi namar kata ka ba
ba ngipet ru kat kum ka sensus jong war hazar khatwei ka jingjon jong ki tribal hapo ka jela meghalaya ka jing kalong prapun riu pon khatsan yo le se ba kan ka jingwan jong ka lentiral kan penhiar penban ye kini ka jing ye ka jingdon ki breu ki tribal hapo kan ka ri meghalaya ka jingi ka weru ka ba habang katkum ka ba don jing maru khamtam na ka jingwan jong ka lentiral ka dei da ka jingwan rung kerthap jong ki menderi abangi pekot kum naga abangi pekot kum ka ANI news ka khani ka snam kalau ada pa sipangut ki breu ki layo ban kam na ka jela Tripura ya ka ba ki dei pra argut ki dei na ka ri India ka jingi bat prangut pat ki dei ki Bangladesh kini ki dei ki ba ki layo kamru khamtam ba ki dei ki nong salan ni ki breu ki nong de ya ki breu te ka ba te tangkini kintin kendat kembali sibuan. A very good morning to the respected speaker and everyone present here. My name is Wanri Chinkmen Lenxiang. I am represent here from Smith College, Smith. I stand here from the motion to strongly support that railway connectivity in Shillong and Jowai is a boon. In my opinion, I would like to say that railway connectivity is such a great blessing for the people in our state. Let's go straight to the point. My first point is when we talk about the economic growth, let's talk about how railway connectivity can create more jobs. When trains come in a state, more people in our state will have jobs and a local economy will grow. This means that more people will have jobs with the click of a train. A local artisan can now showcase their exquisite handicraft to a wider audience, thereby increasing their income and boosting a local economy. For example, a local women who love making traditional handicraft, with railway connectivity, they can sell products to customers in other countries. This is just one example of how railway connectivity can create our local opportunities and help a local economy grow. My second point is about the reduced traffic congestion. We see that railway connectivity can also reduce traffic congestion. When traveling to Shillong during peak tourist season, the road can get very crowded, right? But we have a train system. People can choose a train instead of driving. This means that fewer cars or buses in the road will reduce traffic congestion. For example, all the tourists who visit Shillong every year, instead of driving, they can take a train, which it will reduce the number of vehicles in the road. If we have a train options, it will make it will reduce traffic congestion and a city more accessible. My third point is about the tourism revenue. When we talk about the tourism revenue, railway connectivity can also increase tourism revenue. For instance, tourists can take a train, a scenic train ride to destination like Cherrapunji. They can experience our local culture and even increase spending time on local hospitality and handicraft. My fourth point is about the capacity and scalability. Railway connectivity can also increase capacity because train can transport large passengers in one time. For example, imagine you are traveling to Shillong during festival like Wangala or Shillong Autumn Festival. Thousands of people are traveling to Shillong by taking a train. It will, but if we have an efficient train, it can transport large numbers of passengers. My last point is about the environmental benefit. Imagine we are traveling to Shillong, a beautiful place in Meghalaya. Now think about how usually people get there. They might take cars or buses, which can cause pollution. Railway connectivity can also change this. Instead of taking cars or buses, they can take a train because train
a cleaner way to travel. They produce less emission, which means less pollution. Thank you. A wonderful morning to all of us who are present here, especially respected speaker, sir. And also a special morning it goes to the audience who always support and encourage us from time to time. My name is Meba Shimpang Nongrum. I represent here from the Smith College, and I stand here to strongly disagree for the motion under the topic, the railway connectivity in Shillong and Chuwai is boon. To commence with, how dare you? As we know that we are the minority community when we compare with other community in rest of India. So if we allowed the railway connectivity in Shillong and Chuwai, first of all, it will impact on point number 1, indigenous identity. The railway connectivity could lead to a large influx of the illegal immigrants, potentially threatening indigenous population and cultural identity. My second point is cultural erosion. The influx of the outsiders could lead to a cultural shift, potentially threatening traditional customs and practices. But we should know that not only it impact on the indigenous population, but also impact on, my third point is destruction on the environment. I already know that if the railway connectivity comes here, there will be a huge amount of destruction on land, cutting down of trees, and many plants and animals died. As we know that plant is the only one who produce oxygen on this planet Earth. So if we destroy them, is there anyone who will reproduce oxygen on this earth? Yes or no? No. So if no, we should conserve and protect for this. As I heard from the motion sites, they say it will promote tourism and economic growth. But the fact is, the railway connectivity always promotes waste and pollution. People throw plastics bottles everywhere, which makes plants and animals die, and also which makes the climate change. I am proud of myself when I know that Meghalaya is one of the famous states in terms of the cleanest village in Asia. It's scenic beauty. But what happened to the Meghalaya if the railway comes? I am sure that all this beauty, all this scenic beauty will fade it away. Last but not the least, lack of rules and regulations. If you are looking nowadays, we see the migration of the outsider has been increasing from time to time and day by day. And without doubt, one day, we the Khalsis and Jaintia tribes, we will disappear from these beautiful states that God's give to us right from the ancient times. All this happening due to the lack of rules and regulations. Most of us, we just think only for the present, but not for the future generations. What happening to them if we allow the railway connectivity to come here? Before sunset, we still have time to protect and conserve our own states. As Victor Gibere on his book Ski Poetry Kasi Ka Waking, he says that kurang da chiat kari wat chak nam kin kiu sarang. I hope you will understand, because most of us here, we are the Khalsis. It's time for us to take more action and talk less in order to prevent and conserve our own states. To conclude, from my side, I just want to say yes to roadway and no to railways. Thank you. A very good morning, respected speaker, sir, honorable judges, and everyone present here. I am Ibalakantiu Mary Lapang, representing from Ribhoi Synod College, and I'm going to speak for the motion on the topic, railway connectivity in Meghalaya is a bane or a boon. Respected speaker, sir, I strongly affirm that railway connectivity is not just essential for Shillong or Chuwai, but it is a constitutional right and an economic necessity.
I would like to prove my point based on the articles from the Indian Constitution. The Speaker, sir, the first point is about the Article 19(1)(d) of the Indian Constitution, which is the right to freedom of movement. We, the people of Meghalaya, we have the right, the citizens of India, we have the right to move freely across the state. Lada kani ka railway, kamdan ha kari Meghalaya jungi, kumno ngila ban interact with kiwi ki states. Compare kiwi ki modes of transportation, ka railway kalong cheaper banya ka bani kiwi, example roadways lani airways. Kamtam ki baduk basuk hakanu ka rukam kila ban de kiwi ki jela lada kimla ban afford. Ngimentai lada ngi kwa ban de kiwi jela ngi habde sya du sya Guwahati tanah kabenta ka railways. Te baling im kwa bakan dan ha state jungi. Baling ikwa asa ban syongkum kita kiri udum. Mentangi la im hane ka perthai ka ba ka ngibun ki modern technologies. Te kane ka railway di kadika way na kilat ka ba ngila ban develop ya ka state jungi. Second point, Speaker sir, is about the Article 38, 39B and 46 of the Indian Constitution, that is economic growth and tribal welfare. Nadu mane kini ki opponents jonga. Speaker sir, kini ki opponents nadu mane ki ong baka tourism nadu mane. Te kani ka tourism hatu ka wanra sa ikata ka jing snew m. Example pe ya ka Assam, hatu ka don kata ka tourist spot ka babiang. Meghalaya, we are known as the Scotland of the East. Te lada ki tourist kin wan shani shikari jungi kini ki nongnya tourist ro kin kamai bha namar kini yalam kai kini ki tourist bawan nabar. But piong ro ba kani ka jingwan jong ka railway ka penduk ja ya ka ni ka kariti ka dostor jungi. Bali pan ngidon kini ki autonomous district council. Hato kamdei banyada ya nakabenta jungi. Hato kamdei banyada nakabenta kariti ka dostor jungi. Habang ngidon kane baling inting nging sibu tang kita ki jingting ha ki jing mo jing perkhat jungi. Ngi perkhat pat ya ka ka ban sawan. Ngi perkhat nakabenta ki jing bha ki jungi. Ngi si perkhat be tangi ki jing snew. The next point is Article 371C of the Indian Constitution, that is the special duty to the Northeast India. Ngi kinong Meghalaya ngi don kata ka special status under Article 371C that demands development project to respect the local culture and identity. Ka culture kam kiu ladang idon tang para mangi hendring idon kam bangin ya interact bat kiway pat ki para culture jong kaway ka state sa kaway pat. Example ngan ay kum kani ka youth exchange program, I think all of us know ngi kwa ban interact bat kiway ki state ngilit da ka ngilit da railways, right? Ngidon kam railways mentaro ngidon ki participants balik na ka state ngi hablet lang baka railways na Guwahati. Tabaling im kwa baka ni ka railways kandan haka Meghalaya jungi. Bakan pensuk pensanya ngi. Speaker sir, da kaburam mi baro, I think kini ki opponents mentakas ngi ki super sya na marka di ka debate. Handoi lada kawan shisha kata ka railways ha ka state jungi, I think they will be the first one to buy the tickets and travel by train. Thank you. Mr. Speaker sir, pelong no pajak kini ka debate competition kini ka por. Ya pi baro ki no hikai ki no sesya badan boram ya pi baro ki badan halang kene kepor ngas gomba ai hulai lang pi baro ka keteng jonga kade na star wanyang ngada pule hakasik semester joka department political science nanti nasan kadaf college mat ngaya hende na kamta ban persya ya kane ke topik ka boong kalian tiral ka jingkar khun ka jingtim hanga marwe ngas gomba bakalong sya ka jingtim ya kajala jongi na kajing wara ya kana letiar boleh kok ngupta pi tang kita ki an ki banyada ya kende ko siap jungi ngipat don ya kita ki an ki kanun ki ban long kesti banyada ya ki trairi tai muluk ki trai strong ki trajaka kajing mak ab lupa ini ya kajala kabar pat kum ka Meghalaya bara kajiwan kada letiar kan ailat ka ailenti ya ki baru ki banabar jong kajala bagian rung lailan kat bamuan hakan ka jala jingi namar pa ka jala jingi kapadon kita ki an ba perking ha kajiwan kada kalentiral kala aru ba perkiu ki kam sniu katu katium haki melangkas alang mat kane ka persyong seir ya kayak kayang
jong kita senong kita jaka. Syuaban petrikam, syuaban warak ikan kalian tiral. Di petrikam, syuah kita ki ain, ki kadun, ki balong kasti, banada, ya kita iri tay muluk. Kata, kadai KLP, kepada kasti, kepada dah, ya kita iri tay muluk, kita senong kita jaka. Hanya haja lama kelaya. Kaji warak ikan kalian tiral. Hoj, kumu okide ki motion mana kau. Mat aikam ajam. Ngam tikra bakat aikam ajam ki trai di tai muluk. Hari ka aikam ajam ki mana bar ka jalah. Kata kapen kalung syak jing tim kapen dunong. Yangi. Kajing ora kene kalian tiral. Kalung kajing tim au tangi ubro. Hari ya ki bat kajing tau. Nak ba penjot ya kamariang ya kijing kisi. Ka taru ya ka jaka syong ka jaka sa. Jok ki bat kebrang bat ki bat ki jing tau. Kajing ora, ya kini kalian tiral. Kamu toy, lada, karel, kapoi tang bernihat. Masa speaker sar, nak kabar puram. Karel tiral kapoi tang bernihat. Bat kit man pak, ya kini, hapkit biang, na bernihat, ban poi syashilong. Kamu toy, kapoi tang bernihat. Hap siu biang, kabai kit bai ba, na bernihat syashilong. Ya kitrok, bat kit man pak kita. Kajing ora kini kalian tiral. Kampat biang. Radang yang padon kita kian, mana dah, ya kaji lajungi. Kiseng palang ru, kibersyak, ya kan ya kaji orang iklan tiran. Nama apa kisutu, kitip, makalong, sisa kebakta, makalong sisa keban warak, kajing tim, ya kaji lajungi. Hasau bang perkut, hasau bang nasyong. Don bar ong kerai kawai ba. Petrikam suai, ya KLP, bat ya kalian tiran saya buat hadian. Kau boleh cibur sah. Toh, mentangi lah apa isya. Lajan kut atat ke debate. Hendak kau por I lur syai mo. In I ke summary jong ke debate borok kawai. Ki judges pilak ban keno ki points ke jong pi nama nam ta ke ni mendom don points mo nam ta jong pi pio ar minute. Te wei baklem don point te mo. Te ingat keren baik kat bayok ki point. Te mak ban sipen kut ngan ong pi. Kacing kerkuna kacing tim dengan OIP, kamu orang OIP mana mau kasyong aku cuma berkat cungi ta. Kalau kamu cuma berkat cungi ada kadang kacing tim, kalau kacing tim. Dengan OIP ada ngipet ke kamu orang mau bahkan penduk ya tak mariang, mau ya kamariang kan penduk ya tak kiding gisi. Tak semua badawan talenti semua ban pom lagi borok kiding mereka layak ta. Mendai kamu ta? Kapom tu itu kibantah badan kam kan? Mau pidah senayeng, pemdai dia bang habdan kam barok tu ki square feet barok ki akar pen senayeng Kasyong kat kamu kacing don kam. Kalau orang rau sarkar cing dalam day babi banyak perkat dong. Tiada wan yang tiran penduduk lili ini kicing tung cing tak barok. Kalau mudah tak kacing mon. Kidang penon kami bakin develop ya kata celah cing bakin tung diang. Mo kentung diang. Kata kawai long kasyong ngipi ngi perkat kamu ngasung wan talent tiral keberan kam tang mo kata kacing cerong cak talent tiral mo kaba cerong leda perkat kacing yar pat kan yar akan nuhi. Arpau put, ini lai put. Te put lai put kan don kamta. Te na itu put lai put te pias ma ya thong diang hayeng lalai teli man kasing thai lai onong. Ta don ching mi. Ngasai kasyong hak cing bocung ipi kata dikawe. Long sui kren kelum ken kata. Piong kamai kaci remo kini kitores. Dawan kitores pe dawan karel kapoi be hadu shillong. Te kitores kawat kalinang no. Wat ni ML 05 chongi chani ya. Menum yo syuti ko hati natai. Temangi la yo em tak kamai ong ba bom dara tak kalat kamai. Sumba ta ba kamai em 05 kendai tagi bawan Barcelona. Kidon ki kasi chingi ba kamai. Te kinyalap ka shalai lu milam ka shenong chirong kat ba kimon. La yo onong dei borosis ngi le kan ha charge ki la yo onong wow. Tengen ong ip kariti dostor kan kandu. Ngang pi riti dostor kandu kono. La danga ngade kasi ngaburam kariti dostor locong. La dawan badambar ngkhut nganam lek syui kata kacing kam kacong ha kemal bang ati yang ken mo kacong hangi pi kacong ni kata ke dikacem bengkot nak kaling kinang persya rungangan so ban ong kan kawai ken sipengkot masyu sempur kan dia tang sanseken tengok ong ni ngah Kristian lada kalian tiral kawan lada ka cingnya dah kapiang lada ka cingnya dah kapiang lada ngi ka sarkar kepada kam bahaya kacing ya dah lada kemudian kacingnya dah ada walan tiral kamu ong kinang Kristian ni mau kino persya so Kristian ni keniat kansoin bahkan sadan ni kacing kena sadan ni kacing tim mau te ban sipan kot taita ko blai sibun
Kubli Shibun ya baro ki debaters khat arngot ke don hang dia ngan ong pi ka quality of the debate ka biang bha de nem khoi em hi menjur ka shulong do kum ni namar ba ka de ka competition te nga hapan ya kot kum ka an ka pa ngal ong hi men ne henry men ne don ki khna ki ba kren kham tam ki la tam ya ka po dari ba kam de ka debate ngala pelaj la ka pelaj ki mat ya kren khat san ar minute ni lei ndai tambah kali competition ngamlong banlek kum ta ti kum ba kalong kapor ngala bu ngala klei hi manga mane kum tu ting haban bat be kum tu to ita di point bening kong khendet sha bangan bu ikani ka motion shaka yeng borok ko be khendet mo pi ha kapor ba pi le nga so thu kapor ba ngap nang ni bon na pi ki dei ki debaters very good debaters but nga so thu ru ba phila jule debate teng min shwa don da pedeng nang ni ar laingut ikiba ngala ju kundu hakiwe pat ki debate competition tengah sutu tang sengap ye pi but kitu kendet ki bangala itu lupa ba pila dei lupa ki debaters nei kendet tang ban shilong kum ijing pen kan mau mo hawa pi wan hang tei ban debate la ka long for ne against compare mo like no itu iba krening kong itu te phinum yo hi to kala tom dei le hakapol pa pi wan hang ni ban kren hapo ka debate pi 20 minit ketika por ke bajrong bah hapo ke debate pendon kam ya ka ar minit ban pin i ya ki nia ki jong pi la ko long for ne against hakata ka rukom pi di structure ka minit ke ba ar ke ba sa pan hang tu ken salej ka jing penyap nia ya ki against na ki for ka bangi ang khtin pareng rebuttal ke ka bangi sngo nang dia mdai barok katu kat ni kran bajer kerteng pialej hang tei directly suya kawang ternem ben fila sule be jing penyap nia te rebuttal henry hapor bangi le debate kam julong komta ar minute hakli jung pm phla di bandang man structure ya kani ar minute mo ngan pin i ki nia ki jonga against for compare ngan pin i ar minute pada ngan penyap nia ka bangi ang khtin pareng rebuttal to Mene idon iwe I participant ibalik debate ikli jingkli kela you speaker. Mo ndai hapok ke debate hi phim jude ban kli jingkli ya u speaker. Ngaman ngali ngamnum jubab hiru kamdai ke benta junga ban jubab. Nga kadi ngadon hang ni tambangan su moderate bakan ya ben hakelenti ke badai bangim nom ya bakla sakadiang sakamon. Ti menjadi ban keli jingkeli ya u speaker karukom kedai lengba u speaker pi keli jingkeli yaki for the motion ne against the motion mo mene ngala asngu kwa pen sange tamang ong pat yo ka penthut no iki points te ngong to mlele I la ka I ngan so ong ben dala akut sendon mo ngana perkat haladi da sai we keli jingkeli yang anai ngan pen sange shwa tambah don bok dan don cuba keli jingkeli tengah pelak dak om nilai I kamat ya ngan sakren bet sibet to kawai pada hakapor ba fi I summary lor shai ngamari I lor shai mentan kapiang atau ke summary ne ka jing penkut hering dia man kan ma ya kawai dang le debate nang ni syakmat namar ba laong summary ne ka jing penkut kam dei syuk ka debate le la akut ikran khaddu iti I baba nang tei la akut mo habangi ong jing penkut ka summary phim dei syuk ban kren kum tu ha ya su thu hi ma phi ken ya perkhat hi ha dei kum ta hang ni phin sim lang iki points ki jong phi for the motion but ki points ki jong tei jung ki tei nak tei against the motion phi sim lang namar ka jing penkut hang ni ka summary kam dei syuk ka debate ka dei ka jing penkut ka jong phi phin ong speaker so kat kum kani ka debate ka bangila ayo hakani ka sngi ngila ekran mentala sikenta hakani ka sngi ngi tingi yu I kum ni phi namar phi long ka treasury it's like phi don haka sarkar ki dei ki opposition te ka benta ka jong phi ba phi long respectful ye kitai mo phi bon ong pe ngi tingi I kum ni ngi shemboro ar ngi I kum ni ki plus points ki minus points ni haka ba kut shu ong ja ba phi dei chief minister phi dei jong ka sarkar te phi hap ong hi ken bangi tingi support ya kata kelintirel mo te khublei shibun ya barok khoi ngasa khublei kti phin dala kut sendon but khublei shibun ki judges ru ya ka Synod College ya ka Q&A YouTube channel but khamtam phi barok ki bodon hang ni ki ba yashim bentam ha kani ka debate tong ni tha pti bang sa shisin ha kani ka por ngan bu ya kani ka motion saka yeng barok ko bai ngile da ktin khasi ki ba ong ho oi ken ong ho oi ki ba ong em ken ong em
mo tinggal bakalong ka rukom hi ngan yai bet kat kum motion jong ka sarkar mo bakalong bet kum dia ba kitu kibas ngau ya ham bakalintirel kalong ka jingkur khu kin ong hoon kini ro kim ong hoon ti ong em da kim ong kite at least mo phi kin ong hoon ta sa jisin kalong ka ni ka ya phi ru ti da kim ong kite ti mo phi ti ong ken ta kitu kiba kershan ya kani ka motion bakalintirel kalong ka jingkur khu kin ong hoon kitu kiba bam kershan ni motion bar ki ong lintirel kalong ka jingtim kin ong em kita kim ong e ho ru em ong se to sa chi sin ngin le mo to se pihaban decide mo left ne right for the motion ne against the motion nama kata di rukom bangi penkut di ka debate mo heringa sibet da yo sha yo jang ngam numpang ban bam nomor ba klem kut na rukom di ban kut mo to Kito kiba kershan ya ka motion baka lintirel kalong ka jingkur kukin ong hoon. Kito kiba kershan ya ka motion kiba ong baka lintirel kalong ka jingtim kin ong em. Ula job UM ka kamjur ka yu jong UM mo ti ni kapor Chief Minister Sarkar jong phi don jing ma motion ngalarem saya lip berkat bahasa jisin pan kumlai shibon ya barok thank you so much but ini penkut no ya ka debate hak ni ka pon nakal yang ka jonga but ngan ai biang ya ka bentar ka basa syaki organizers kumlai shibon dang ni thap ti sa jisin te kum tu ilai osngau na barok ar liang ka motion ber ki against kalong ka bas kutanat banyo iba ki khon samla ki kena ki don ya kata ka jing tip ka jing sampang ban ya ta ya kum kene kasi ka don ka lawai ka pernai na benta ka lawai ka chongi ban yo i ni don ki khon samla ki ba slur ban mi ban ya ta ya kum kene ka por te ngila poi ha ka benta ka bakut kublai sibon ya ka Synod College ya ka IQAC department is peace balakloi ban pedang ya ka jing terwa jong ka Q&A Buat Kublai Shibun is Dr. Benjamin, ki judges baro, ki participant, bat kumju ki audience ki bay dan lang kani kapor, ya kapor ka jong pi Kublai Shibun. Toh hani kapor ngila iyo ya ka result naki judges ngidon lai tili prize first second but third but ngidon ru ka certificate of participation ya baro khot ki participants. Toh shop ngin ai kini gi prizes ngin ai show itu ki certificate of participation ya bro. So if please feel amat chong kerteng kin wana khamat. Ngan kerpat ya i Dr. Suwe, Dr. H Suwe bin Subhaban pen ai lam kini ki certificate of participation ya bro khan. Karba iso RP sitang ai idang khot kerteng nang tai nang yawan mo. Ibala kentiu Mary Lapang. Penyar lang marnya. May basam pang nongrum. Nangta warijikmen dan siang. Man bahala mare. Night Star Marbanyang. Durshai Warba, Samuel Carboni, Julio D. Nongrum, Meban Kethar, Ambrose Bokang, Ban Kershan Doling. Ti hani kapor ngin ya no shin ki prize ki organizers ki pen batch first second but third prize ngan ya chwa na ka third prize ka namta ka third prize ngan kerpat isa sube isa Boam Dr. Boam sorry in pen island ka third prize ba ka third prize college
Synod College iba kerteng Ban Kershan Doling. Happy heart. Thank you. Namta ka second prize ngan Khot Isa earpiece. Ka second prize Kaletsha Synod College Ambrose Bopang. Shibun sir, namta ka first prize ngan Khot I Dr. I Khatkonggor I Miss Idangshu I Thaibun nang ingi itu I principal jongka Shillong College but Idangshu retire pada slam hau benai January jong liu snem Khot I Miss Khatkonggor ben subha ben ai lem ya ka first prize but ka first prize college Murbo St Anthony's College Lurshai. Happy come jump sir. Saya hisin kublai shibun ya baro tementang ila poi syakaba wai jong kenika debate competition. Nakaliang juga college yo kidon jipin bana kublai shibun.